ki sangut ki player ki bawan haka top 5 ranking jong ka balendor but kerwit hatrik une player Persia iya ka Barcelona tengah pedang sobai pi ki parlong syakana ka channel but lada pidi bedang thamai sngo pha ban subscribe te haka jingya le ka La Liga ka Barcelona Persia iya ka Celta Vigo kane ka jingya le ka kalong ka ba itnat bha haka ba nangkong ka Celta Vigo kaliyo banlit iya ka Barcelona dalai lewai kul lang ba ka hatrik jong new player ubi Iglesias Henry Marcin mi madan u Yamal ka jingile kai kala kham hit khindiat ha ka bauliyo ban assist iya ka wei ka assist bat nakaliang jong ka Barcelona kala la ban le iya ka remontada kata ka dei ba kala la ban kompak ha ka ne ka jingile kai bat nakaliang jong Rafinha ro uliyo ban thep artli ki gol ka wei ka assist udani olmo ka wei bat u Ferran Torres ka wei te hakana ka jingya le kai ka Barcelona kala la ban job da Saul Laikol bat manta ka Barcelona kala la ban lit da new point hakam ye khin point jong ka La Liga kat ba haka jingya le kai Premier League ka Man City Persia iya ka Everton ka Man City kala la ban job iya kana ka jingya le kai da Arlo not cool hakam nit ka ba prop sau la thep da Orile bat hakam nit ka ba khandai pheu plusar la thep da Kovacic bat manta ka Man City kala don ha ka top 4 jong ka table ye khin point bat ka don ba ka chance ya Rafinha ban yo Korea ka Ballon d'Or la da ula ban ye le kai kumne be ha ki jing le kai jong ka ne ka Samoy ha ka ba ulawan ha ka kerdan ka banangkong ha ka top 5 ranking Ballon d'Or jong ka ba manta bat baar da Pedri balai da Yamal bat basau da Salah basan pat da Dembele kubli shibun wat gled man subscribe